Karuchu hanong ba Shillong haka shipotrik luber arajar pulai kum kadak kajingle burami kisamlai lekai football ka jala meglia kabalawan ba ar haka lempung 76 Santosh Trophy kalalong kabasongkon bat songshit ba hadu kata kuman syukuro ba kani ka kanhuni lekai football kala sharem no hakmat ka jala Karnataka da aralai haka je kun final jong kani kalumpung kabalapun long haka sautrik luber arajar pulai hanong ba Riyadh jongkari Saudi Arabia kani ka road show kelas dang na molai madan he studio bat ya ter sekhandailan bat penkut hamadan yorong hap laim kra ha ka jelang penkut borami kinoi le kai hamadan yorong hap lawan baidon lang dau menteri bedekmi ya katnat sport ka sarkar jelau ba sakliar warti nalor ki wepan kepala penyiar dari Department. Ladies and gentlemen, from the first round to the team of 22 players performing the minutes from the finals of the 76th National Football Championship, Hero Santosh Trophy 2022-2023. A big round! Items all over Chikas, Pak Syakliar, Wajri. Pilihan buram iki players kibelai Trishtom penurai ke buram nak mentaga jela ke juni bang adap ke jengkemen ke bakrau batang sisngi ngarang dan napo office ngarang lain yo penidor kalam berpikun ke sengi meneh ke bangai keren baru director juga sports and youth affairs ngalak kali nak ngong kai kita ka jingas mubhan kalian kejugi kum ka government ndak kam tak ki players ki bla Trishtom kila batai nga katu kan itli ande ke ika pangakam sungut tunat susu ya ka bah ka bangi dang ikren ya ka bangi laya perkhan bandang ni sakhman bod minta ka singi yo bangi na ki cash prize kum ni hari aku bangi perkhat bakumno nin kentiu nak kamta ki khun samla ki jungi ki badannya kasap kapong nak kamta kanu ka sports kalaban di ke football laban di kanu ka jinglakai ka bakistunan ya ka bakumno ngin kentiu ya ki ngadap da ka jingkeman nak ba aka jing ekren ka jungi bangiladon ni kata ka jing perkhat bandang ni sakhaman ni sedang ai ki scholarship ki incentive ki boper nak kamta ki khun samla ki wedon ne ke interest sa sports banalor kata ya ka bangila perkhan ladang ikwa bangin gintiu ki khun samla kan ko sports ka bakham kongsan ni don kam ki infrastructure ki boper ngarang su join office dan menin hari ya ka bangi perkhan ngalak kili ki Ngalong kanu tili kita ki stadium ki bangila penbit penbiang nagam ta begini ki khun samla kila begini lid ben lakai ben betebet ila de bagi babon tili ki stadium menta kila dan under construction ya ka bangila bu ya ka thongru bangin pendem no hauni benai December heringa ngayeng hauni kumwe nagi minister Bada keju ko po kumbo pitip bangadero yang kes minister po kabinet ke pemerintah ngadon ru ka jingket kli ka bakrau
ya kabu honorable CM ulabu ula ai na ke jingkit clear ula ai ke portfolio ko sports and youth affairs tikumu minister jong ka sports and youth affairs kadon ka jingkit clear na kamta ki youth kadon ka jingkit clear na kamta ban kanti ko sports sa baro ki liang baro ki benta ngayeng hangni ka bangan ong ipi khamtam kini ki football team ki lawan pai lawan rai ka buram ka bakraw na kamta ka jilla ka jungi ngatip akan ka jingya inti ka jungpi ya ka pilapoi hadu ka final bapat ka Meghalaya football team ka jungi wat datang ka semi final ru ka pajupoi hari mapi baro pilapoi hadu ka final bangatip akan ka jingya inti ka jungpi kamdi ka jingya inti ka basuk nimat bon ki jingya ngimat bon ki jing e lakade ka no ka benta ka jingim ka jungi ngimat bon bahagi jing e ande ke ka bunga kwa bunga dong bahabang idan nya ka mon idan nya ka mensim hapring kita ki jing e ki jing tinju ki ba pher ngim dei pat bangin du mensim ngim dei bangin klet ya ka thong ka mangi ngi labo mapi ki khun samla phim dei ban klet ya ka thong menta ka sngi pila poi hadu ka final ngakermen sakawai pat ka por le sipin sayo ras ndon ya ka kapro kata ka di ka jingkermen henry nga ongi pi wadum du men si me tri system na ka ski na ka por ngi kum ka government ngi dan ya ka jing perkhat na ka benta jong pi ba kum no ngi nyarap na boro kilia menta ka ski ngi dang la ban nyarap ini berit henry ngi kermen ba ki por bandang wan ngi dang khamla ban nyarap susu te kum mga ongi pi ba ka jing ya linti ki babon ki jing e ki bapin man hanai don ya kata ka jingmut jing perkat ko baskem ba ka we ka sngi nga kermen kum balong gini ki footballers ki bala paunam na kini ka jila ka jungi ha ka ba pipen ki bala pen paunam mi kini ka jila ka jungi don ba Eugene ba ibor khong ji min swa ki babon ki bala paunam ba menta nga kermen ba ka we ka sngi bakadang mi kisngi ki por kindang pun ki khun samla ki bandang mi syakhamat ki ban pen paunam ni kini ka jilla ka jungi